Kaseng phalang hinyo trap youth council mentaka singi kalapan pai ka jing sngo khia ka bajur halor ka bil wan ra masi ya ka bala menjur da ka yeng dor ba thau an ka asam ke HYC ka ong pakane ka bil balawan ra da ka asam kan khangla de ka jing wan rung ki masi she meghalaya ling ba jong ka asam hakbe de bakane ke HYC kala airo ka dor khas sa deputy chief minister ba preston tinsang ban pin sngo ka sarkar pakane ka jing le jong ka asam kan bu jing e ki nong shong shong ka meghalaya ki ba em na ka jing bam do masi ka balong ka we ni ki jing bam temet na ka benta ki nong shong shong Habakan kinong talk kubor u President ka HYC u Robert Karja dan ulaong baka kendon bah nyo jong ka ni kabil ka khangla di nu brio ne nong shong shong jong ka asam bon le ki kam shalan masi lani penrung masi sha asam lani ban shalan masi na asam shaki wipat ki jella Itu ka bil bagi lawan ra ada ka Sarkar Assam hapo ka Legislative Assembly jong ka Assam yang ka Assam katal Preservation Bill ajar apoi layo kopi itu bil but habang la puli itu bil kadon kata ka kendon ke banyo section new jong itu bil kalong ka kata hadu kata ya ka jelang jong ni ka section new jong itu bil ka ong ba lada kadon unu breu ba kit iki jingri jingdop kum ka masih bat kamuj na ka wei ke jela ling pa ka sam sha ka wei ke jela di ban panjing bit na ka so ka sam ka bumut lada ka mekhliam ta ka kit masih na Bihar na Jharkhand na wei na West Bengal de ban yo jing bit suana ka sam ban pan poi ya ta ka masih la ne ka muj sha ka jela ka jing baling yong ka masih ba ka muj amar jing regulate jong ka sam ha ka ni ka bil kam di ta ka masih ka thup ru ya ka bo ki muj ko thì là pek ka schedule ko akan sai ki masih bat ki moy ki ba kan regulate kata di ga wei ka banta ka ba at jong ka bil ka ba kata ya ga jalan khlia ka long ba ka don akan don ko ong ba ye ki ba kino gi bro ba kwa ban di ya ka masih bat ka moy na asam shaki wei ki jela ka soka asam kam sha la da kata ka jela kam don ki an ki bayadai masih kabumut ba ladangi lada ubriu na mekhlia uthit masih na asam ka mekhlia ka hab ya dan shwa ye ta ki masih ha mekhlia ka asam ka sasha bandi ta ki masih na asam sha shek wi chela thì kata ka ka kendon ka benta ka ba kata ya ka chela ka jungi hadu kata ka benta ka benkong ka ba kata yang ni ha ka jing suthu ka jungi ya tu bil ka long nengkong ka ni ka anya ka sarkar asam ka section new jong ka sarkar jong tu ka bil kalong ka babian ha ka berarti pendiat rekam jong ka India namar la da page ha ka list ka basau ku ar jong ka 7 schedule jong ka concern ka India ka interstate trade and commerce ka di ka subject jong ka parliament kam di ka subject jong ka no state government kanu state government kamla ban snaan halor ka interstate trade and commerce kumno ka sam kan tukelar ya ka trade hapdeng kam khlia bat ka Bihar ne hapdeng kam khlia West Bengal ne hapdeng kam khlia bat ko state kumba kalong menta lada kadon ke jingkit ki masih ni siar ki belang ki senyang nuksana West Bengal ka West Bengal ki issue ba ya ka transit permit sya kata ka receiving state kam don kam ban panjing bit na ita ki state ki ba ya nanti lada ka asam menta ka ong bahaban pancing bet na ka asam ban penpoi ya kimar ka mekhliaru kala ban ong bakan do ko mar bami na asam kan poi hasil syarah ban pancing bet na ka mekhliar ka mekhliaru kala ban ong ba kino kimar fikit na asam penpoi hapo Manipur ni Hanagalan la ni sa Mizoram phiet nang ba mekhliar di ban pancing bet na ka mekhliar tikani tikan poi sya ke ba andon ke jinga musi adan ba ka bakham mensau kalong ba kajing persyang jong skor asam men kemen dasi pat Hindu jong ka jala asam kalong pan kan kata ya ka board bat ka ikhtiar jong ka sarkar jala ka jongi ka defeat no ya ta federal power structure jong ka berarti peniat rekam jong hari India kumba kalong mentang hak tu ka schedule dang don tang masih wa kemui kila ban at sakasiar sakisnyang kumba PUI ki Kongres MLA na Assam ki ong de ban atlang ni khasnyang ru atu schedule kemud umla chu ban ra senyang ru sani klem bajing bit jong ka sarkar Assam kin sadon le si ki parti ki bong at sakaskiar at sau belang
at sa kino gido kimrat ka pamut ba ka jela ka jongi ka ba don ka budi ka jela ka badang yabam shubun ba ka do kan don ka cikta do ka ta ya jela ka jongi ti nak liang u deputy CM u badai u menteri in charge ya ki merat ba ki veterinary ulapan pau hi ba kani kalong illegal kalong unconstitutional kan ka bil buat ula ong ini ba unsa shibkhia ban ya keren ya kani bat kasar ka dasam but sakoi ru ide ban suthu shai along ba kawai ka bat sakta along ba ya ki bru ki jungi ba shong ne ki don ki bru jungi ki ba kamai jakpo da ka ba di do masih da ka bu bukan ki di ki do bala shet ka do masih ki do bat hui ti kini ru ken don ka jing sakta adu kata nalor kata kumba piu im ta hakaleng gari India ki don gitu ki kau raksha mo ki chipaya da masih ti kini la don ka ka an ti kini le mo thot kan sadon ke jing sha sho sha bom kan sadon ke jing sha pensange jubor jong ki kali ki ban kit ki masih na awai ke jela sha kawai jela sha makhlia jong ba ka ba khadu hi ka bangi na haliang jong ka seng ni la ai jong mun gong ba ok hot ka ba nung kong long ba sarkar makhlia ke de ban intervene ya kan ka bill la ne ka interwa jong ka suka asam but ka ba arpat ni hapan ni perkhat ha ka long term perspective ya ka long term solution but kata ka long term solution ka long baka jala makhlia ka haban kut jingmut ka haban tristom kumno ban pendap daladi ya jidon kam bam do ka ne jala jung inom la ban siong ba kum ke jalangin su dipensa na ku jala tingila propose ba sarkar jala ka dewan wan na ki scheme na ki grant na ki interest free loans but kui ki jing arab kanang ba ki bru ki jong iru kin la baneri de masih de sinyang de ki siar kanang ba ginom depend tham na ki jala bat kabukut kolong bala dangiri hi ka dor ya ginom bam ru khampap tang ka baikit bai ba ru lada ot ngas ngau kala her dor ar phol la phot ka ti nalor kata kan ai kam ai jam ki bru jongi kan penerus pa ki bru jongi ti la brief ni ye shibun ki scheme sarkar ki ba nakaliang ka sarkar kalong prepare ba ya thu ya ka first feed mill ka ban sa don ka jala ka jongi bat kui ya ka ba let's say kin long important han ban in yathu aphim ta kila ban kali na ga sarkar tin ring yo iba na lot ba ni hab ban persya ka ne bir ngas ngom ban sarkar jala nam ta ka long term plan pak nam ta ka long term solution hab ru ban wat ikilat kinti kuno pendap ya ka jingdon kam do ga jala ka jong phi kumbalong ta manu ba patrol ya ga border jong ka nakhlia pat ka Bangladesh kadi BSF ka BSF di paramilitary force ka bakli daka do amitsa do BJP tilada ka BSF ka fail ban detect ita ki masih ban poi ka failure do ka BJP na Congo kadi ka failure jong ka ministry ka ba u former BJP president Udi Amitsa ka sarkar India ka siu sipun ka bisa sa BSF ban patrol ida interstate border na lor ba kimla ban kaci ki buru ki barum ki ancha ka jalam khlia ki mla wan kaci ki buru ki bakhi bi ancha ka na khlia jong aseng ngila da karan sai ka ka mo dom ma na khlia nga jongi ni persa juri anta ka jing ya khi bi anya ki masih sa Bangladesh samar en khi kumno sa Bangladesh tang jing don kam ha ka jala jong ru ni mla ban pendam ti henry ban ong ba gani ka bil ka thmu be tangam ta ban khangi ta ki masih ban lincha Bangladesh nasobong penbun kita ki BSF ke syata yu bapila kan kadi ka ban patrol ke international border kadi ka kamram juga union government tilada ka union government kamla su ban patrol ke border kalau ada ban IT do skor jala ban ada ka sarkar jala kamla su ban IT kin IT do sepai ba kin gat hi siu ba ki don ki BDP kada ki BSF ki la ban kimla baniada eta kejala ka jungi sno ban ong ba kadi ka kamram jong ni ui po ui kun jong puri trap baniada ya ka border ka jong ti kata ni ban kong ba ba arpat ka ui ka bang skwa ban ong na tharai ka long ba omboro ki masi ki ba kit na ba ka jala ki poilu sa Bangladesh check ya ka transit movement check ya ka transit movement ko pun hi ka poi hiodu ka poi he ki yo ki bo pher jong ka jalan khlia kata di ba ni kwa ban sai ya jong
Nakaliang ka jongi sing kum bakalong mata kan ni kadang di ka bil terwa lan ka ain terwa kampat long ka ain pat sign kam ka assembly kampat pas di governor pat pas let's say ula ban refer what to president ya kan ka bil ngimla ban tip nomor kumbong ka involve ya ka interstate trade and commerce bila da dia apa governor of Assam pas lan ni presiden musan ya kan ka bil dan nakaliang jungi ka di kamram ka jungi ni kong berkeren soya sarkar nakhlia ban om bapet ka kta ya ka federal power job ka sarkar nakhlia tela da ka nakhlia government la ni kita ki start ki jhat jom ka sarkar nakhlia mo kimtre ban defend ya ka nakhlia kimtre ban yada ya ka hok jom ka jalan nakhlia tiga tiga kamram jungi sing bahlang ban shim ka tibat ka jing ong ka jong pile sing ila ban shim ka suggestion ko bahala da sarkar nakhlia kamla shu ni ada ya nakhlia kadi kamram jungi gi nok snong ya ka ba wat halu ban tit ya ka kerdop jong ka spungkut ane nakhlia kai kut yang masih ban le ta rekumpang ong kata di kamram shu jong ka sarkar nakhlia kata di ka primary duty chua jong ka sarkar nakhlia ban yada ya ka territory ban yada ya ka hok ya constitutional power jong sarkar jong ka jala la da kimla ngi ban sing ban ya da ta government can pass hina ka assembly ka tam ala no la da kam kanu no bill kan pass na assembly stang la da ki pha sa ka select committee ni standing committee ti hendri la da ong ka kanu bill ka bawan rak sarkar ha kanu ka jala kam pass kumut ka sarkar la collapse di haji juga kalau bahkan ni nggak perlu nomor bagi involve ya interstate trade and commerce kami ban long antang dasan governor tadi ru banyo ya ka asen jo presiden kumu presiden ubah pej lang om tang ya ka sam upej ya ka makliau upej galan upej ya kuwi uri ban panting opinion jo kuwi obli ka effect ya ka interstate trade and commerce ka effect ya ka federal structure jong ka sensar kan nalor pakai effect ya ka right to livelihood but ya ka kiwi ya jalan ka effect ya ka border juga jalan kumbong menta tang don masih umur hadir la ban aksu senyang kumbong pi ke opposition kita wa ban aksu senyang ro to POE itu ki kongres MLA bagi AIUDF MLA na sang kong ban nalor masih kamu aksa senyang yo don sa ki MLA kong aksa sekian ti kumut kata ka jing bamdo mana non veg speed kumbalong mengi insa sha effect ha kan speed tinat katau ha jing so jongi lomba asokar asam la da pas makna bil ka di ban weng ya tu section new kumong ni ngim kwa ban interface ya ka ikiwi gi banta jo bil ri tu ka section new bakta ya ka clear kumong pi ka kta tu bat kumbaar nalor bak illegal atau opinion jongi kalau nguruk ka tak tu ya ka livelihood bagi kiwi ka jalan ke bagi le ki MLA nam jong ka asam nam tak asam kata ka song start ba beli le interfere dari kebangi ni kuat ban ong kalong ba ke bil jong ka asam kam de ban effect ya clear bagi kiwi jalan asam beli kalau on constitutional number boong IP ba sibuk utama tetapi kit masih na bihara na West Bengal na kuwi jalan siya ka asam mentang haban pancing na ka asam menung ni ship betanya transit pass na kata ka original state ni penpoi ba siya ka receiving state kumno ka asam mentang ka intervene ya ka interstate trade and commerce ka interstate trade and commerce kumong kadika subject matter jong ka sarkar pedeng jong ka sarkar India kalau finpek ya kan list South Ar jong ka 7 schedule di hagajinuri jongi kalong illegal nomor ba kasokar asam kam don bor ban interferes ya ka interstate trade and commerce lada kasokar asam kala ban interferes ya ka interstate commerce ni ru ila ban interferes ya kitu kali ki bayat na ga mahliya sa asam para asam ni ki bayat na asam si ki wi jela ba ta iyo ya itu ki masih ba ki kem illegal atrai ki don ki benta jong ka an ba ki haban bu ha itu ki masih ba ki wi na trai ki di ban kian na ka basarai masih ki di ban IT saya kita ki masih